kami nakapor rumah nyu beje kaladan ke jingsha thang dusman ki kali jong company Star Cement alum shnang bala miru ka huri bra ka bejur bha nakadaw ke jingsha yo we ukana samla ubana lum shnang ha ka baw la khlad no hashen hi Laong baka kali ka badan usamla ka diga kali jong company Star Cement lum shnang balanya the we ubriu bade upana kat hadu batho ya kani ka khubor ki themmai khubor ki thu ba ki ladan hadu sautli ki trok jong Star Cement ki bla sha thang dusman ha ki briu ki bamla satya bantip bad ya thu ru ba kala mi ru ka jingsha berngam wat ya ki batrai hapo ka company Star Cement halum shnang la ben rap shu shu ru ba ka jinglong jingman ka hasong suk shong san halum shnang kampat biang bha hadu menta empat la ru bantip na ka ega daw ba usamla usha yu ha ka trok jong ka Star Cement bale la ka dei ba yu khnang ne ba bakla unong yat pat la banong na ka benta ki jingtip ba khambanya ngidang ap ya ka kai pot ba shai na ki pulet ba na ka company Star Cement hamlai ne Cek. Nanti apa ya? Ayo mana deh. Anu deh ke? Kim kerja lagi deh gini? Saya geri